kecing kublai kalong nak benda jong pi wei ki bedon hagani kapor support bat sejerong kum juru ya kitu ki prabenget ki bedon hagi ying ki be yok ban sim bentalang bat ngi hagani kecing sekri hagani ke janmiet kabamenta kecing kalong yo blai upa penyat ya kecing im kecungi nak kapor sekapor kad ado bangin yok bat hagani ke wei ke sngi ke batmai ke sngi jong kecing kermen nak benta ka khamha hagacing im kejongi tungin mudur hagani kapor ka bamenta bangi poi hagawei ka ying ke jong si pada bangi poi hapo jong kata ka ying ke jong si anda bangi la rung hapo jong ka ngi klem la ban shem kumbangi mudur bangin shem let's say ladang ngimut bandrung ka yeng ke jong sim ngin perkhat bakata ka yeng kan long ka ba itnat nang ta ka ba ki jingbu ki jingsat ki long ki bala pinbet ha ki rukom ki ba bet bat ki ba renti ki ji tiar kitar ki ba koridor bat ki weide ki ba ngi khmi renti bandan hang ta kin long ha ka rukom kumbangi la gio i haki dur la ne haki film Henry le se hakabakum kata kapor kabangi rung hakata ka yeng ke jong us e ngio i da khong pong bad habangi yo i da khong pong ngin lap ben ban ba ki ki bayade bat kita ki jingbu ki jingsat ki tiar kitar bat kum ta ter kilong hakarukom kabapim ila ban pediang lani hakabambet bat hakabam renti jingli galong kumnu pi perkat habapiyeng hakata kapor hakata kayeng jongsi ladang adai manga ngan perkat wah kabakum kani kayeng ke jong tausi lani ngala ro yakaban snopla bakat kata ka ying ke jong steam kalong ka ba ngam da isong kia yakabangan yok bentaban rung habang apet i kumba kilong ki ba klumar ka subject ka ba ngakwa ban hikai hakanika janbet ka ba menta kalong yakabang ila ban shem na ka city ke jong upol sa kinong Korinth hakalenong kabak hat sound nagar khot kabak sao phau ka city ke baning kong se kinong Korinth kalenong kabak hat sound kar khot kabak sao phau kintien ki ba ong komne Henry to ai ba onle itnat bat haga jingrenti yaki a baro to ai ba onle itnat bat haga jingrenti yaki a baro kini galong ka khubor ka bampla namar haki artli ki bnai la depan yo ya ke jingi kai halor jong kani ke ju hi ka phang banang khampen yar shu ya ka rupkam sothu jong is phang jong ka ke ba apostle Paul umut hang ne ni don kambane pet biang hagani ke janmet ka ba menta hakata yo ka balai jong benai beningkong pastor Don Kuparani ila yo ban aya ke jinglam prang kumno ban hikai shapang ke ka badon kam haka jing penyat bet bat yat renti haka jing shakri hapo jong ka balang ban la penbut haka tayo ka balai jong benai ba ar ling ba ka jing hikai nei pastor rangba jongi pastor wai basan shri halor jong kanika ju ka phang bat hakani ke por ngin ban biang yaki kattu kat ni ki bla dep shakma bat kattu kat ni ki bangi don kamban so thu shu kani ke por shwa ba ka balang kanang ya shu shakmat ban pen kre yaki jing penyat bet bat ke jing penyat renti yaki ki ba don kam po jongka ni pe atat ringkat bat ki slide hapo jongka ni ke screen
hakabalang don bon kibrem paro kidei ban shakri nakata ka down kabut bet bot renti kumbalas dang hakikam ki apostol kalenong ka ban riu kalong ka badon kam balay ba kalong ka badon kam kanang bakan lat nagajing kuluma batru bakan wanra ya kajing san kani kalong ka benta ka badon kam Rabinget kilanang bon ngilanang don hagijing shakri ki baper ngila don kam ya ka bangin yo I ya ka jingbot bet pat ka jingbot renti kum ka ka badon kam ya ka ba ka tien ka jong blai hi ka don ya ka nong rem ban hikai bat ban yat bet lani ban le renti ka long ka badon kam khna makan pelan ki jingklumal bat kan wan ra ru ya ka jing san hakawai pat ka slide ni ya ka bangla de ban puli nang ba pinyo ban pet hang ni ning kong Korinth ka lenong ka ba khat saw ka khot ka ba saw phau tu ni puli lang ta pi la ban yo hen rei to ai ba on le itanan bat ha ka jingrenti ya ki a baro ning kong Korinth khat saw ki sanang ya ki slide ning kong Korinth ka lenong ka ba khat saw ka pin kut da ka jing hi kai apostol Paul halor ka jing ai siam ka bas dang nado ka lenong ka ba khat ma try pila puli ya kata ka benta pi pliet chakmat pi bat ka bible pi ya ka lenong ka ba khat pi ibo apostol Paul ula hi kai saphang ki jing ai siam nang ta u ia no ban kren hakalenong ka ba khat la ya ka wei pat ka phang ban nang ta u beteng biang hakalenong ka ba khat saung saphang ka ju ka ba de ba ka jing ai ka jong siam nang ta ngene pen kat tu kat ni ki ba dep ban hikai hakabe de ba kalenong ka ba khat al haki de khot ka ba sao ka ba san ka ba riu ka ba nyo ka ba khat pra ka ba al pu san ka ba al pu nyong na kini ngene puli lang ni slide don ki sap ba pher henrei uju mensi ki sap ki pher henrei ken mau uju mensiam uba pintrei ya kita ki sap ki ba pher ki ba ngidam don pat ki kam shakri ki ba pher henrei uju utrai nang ta don ki jing trei ki ba pher henrei uju uju ublai uju mensiam uju utrai uju ublai uba pintrei ki sap ba pher ki kam shakri ki ba pher ha kaban pela ya ubriu ba ula ban shakri nakata kadau baro ki jing shakri ki jonga lani ki jing shakri ki jong pi hot ki wan ringkat pat ki jingla ka jong pi henrei ka tenrai jong ki long ublai nang ta ka khot ka ba nyo ka ba khat pra ha ka wei pa ka slide ka ba bon ha wei pa wei ubriu la ai ka jing pen pau siam naka benta ka jing bahalang kumba kalong ublay ulabu kaway pa kaway kada khotmet hakata ka jaka kabaw kwa bandan paro ki parashakri ki ba la ai ya kita ki jing ai ki jong mensim ki ya trei naka benta ka jing bha ka jong no naka benta ka jing bha jong no ki ba yo I ken pet chidrong naka benda ka jing bha jono mi yo sngaw imat phila yo thia na ko no naka benda ka jing bha jono ka naka benda ka jing bhalang teng ha ka jing shakri but ha ki ba bun ki jing la jong ki jing sim benda ba pher ngi wat ya ka jing bha ka ban yo men toy yala di wat hakabalang ro don ki po dai ti kam long kum ta ka tin ke jong blai kam hikai kum ta away pa away priu la ai ya ke jing pen pau siam
kin mau naga benta ka bhalang naga benta ka jingtei ya ka met ka jong Jesus Christ ka balong ka balang kumba ka long bau bleu labu ya ka wei pa ka wei ka khot met ha ka benta jong ka jaka ka bau kwa ba kin don ta ka daw ka kjat ka don ha ka tu ka jaka ka ba ka dei ban don dei nam dei hilalap ka kjat ka don seti sejrong hoi nem nang ta ka skor bahkan don seti sekejat inam lang ke ka ba ki khot met ki dei ban don kat kum ka jing kwa ka jong blai ban bo e ki ban don kum chu ru yen pet su ka khot ka ba al phau ka khot ka ba al kusan al punyo al ku khandai ha ki wei bat ha ka slide ka ba bot da shisha don bon ki khot met ba per hin rei tang ka wei ka met khnang ban om don ka jing ya pat ha ka ta ka met hin rei ba ki khot met baro ki ne kit khia mar kliang nang ta phi ti phi long ka met ukres wei pa wei na phi ulong du khot ka met ka jong ka hatu baro kilong ki apostle baro kilong ki nong ya thu lupa baro kilong ki nong hikai baro ki le kam phla pin jubab hoi la ni em hoi la ni em hoi la ni em gen bon ki jing kali ban ye kren kum ne mar ka ne ka de ka jing hikai ting i ni ba don bun ki de khot met hen rei tang ka wei ka met nang ba an am don gai kanam don gai ka jing ya pat kanam don ka jing ya kan ap kanam don ka jing ya pra u jisu u dwai ship hem hadu kata sapang ka jing long ka wei jong ka met ka jong o ngiru na ka por sa ka por ngi dwai ya ka jing long ka wei jong ka balang ti ka jing jon kam jong i wei i benta jong ta ka khot met ka long ka ba don kam hadu kata khnang ban te song ya kata ka jing orpat la ne ka jing pra jong kata ka met bat ka ba kum kata ka jing persang ka don kam ya ka jing ya kit khia ka ba kum no ka jing kit khia ka ba mar kaliang lada pila su ia no ya ka jing kit khia tang ha wei la ni hakikat tu kat ni kata ka jing orpat kan yan pat kan poi ka por makan sapat no hin rei da ka jing simenta ka jing kit khia ka ba mar kaliang ni la ban sap span ya ka jing long ka wei jong ka met ka jong Jesus Christ ti na mal kata ombaro bakin long ki apostle ombaro bakin long ki nong hikai ombaro bakin long ki nong ya thu lupa ombaro ki ban la ban le ki kam ki ba phla ki kamba la ai la ka jong ka jing la hala ka jong ka met la hala la ka jong ka jing im jong ni kum ki ba nget ki jong Jesus Christ